India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Te mynta ka janmiet ngi na ka liang ka HITO dang ïa complain ïa ka jingkynnoh ïa ka jia ba jingleh ïa une u dkhar mo, wan trei shane. Te ngi na ka liang seng ngim shym la shong kynti, ngi la wan mareh shane. Te ngi la lap, ngi la tohkit kaba shisha. Te hadien ba ngi la dei kaba shisha te ngi la kem noh une, ngi la ai noh sha ka bor ka aiñ leh ban kam. Te na ka liang ka seng jong ngi, na ka liang ka seng HITO ruh jong kan ka Mylliem. Te ngi byrngem ruh ïa kiwei ruh ki briew, khamtam ïa ki bor ki nongtrei dkhar ha kane ka thaiñ jong ngi baroh. Bad ba kim dei ban ailad than ïa ki nongtrei jong ki, ki dei ban teh lakam. Kim dei ba kin ai, ba kin leh ba wan, namar ba ngi dang lap, lada ngi dang lap biang kin jia, ngi kin jia. Ngin khang bad dukan, bad ki briew ngin khang syndon. Bad ïa ki ngin beh syndon ïa ki ruh. Te na ka liang jong ngi ngi kyrpad ïa baroh ki ba wan, ki trai ki ba wan ïalam nongtrei shabar ruh, ki dei ban teh lakam ha ïa ki nongtrei jong ki. Une u dkhar u shait kboh kti man ka por ïa ki samla Khasi ne? Em, ha katkum ka jingïathuh ïa kine ki khynnah te ong ba la mynta la katto katne por hi u la ju pyrshang, u la attempt kan ban ïohi. Te hynrei mynne pat te nga tharai u la kham jrong kti haduh ba i la ïam, i la pyntip sha ngi ka seng, ngi na ka seng ngi ngim shym la shong ïa u kan, te i la wan mareh shane te i ban jia. Ma kan ba kum kane kan jia, ma kan ym jia shuh ïa ki khynnah kynthei Khasi jong ngi. Khamtam phi kane ka jingjia khynnah kynthei Khasi jong ngi, kane ka jia tang ne bun bun ruh ki case kiba nga tharai kiba ngim, kiba kam tip, kiba tip ruh. Te ngi ong ïa kiwei ruh, like, don kine ki jia kim dei ban shu sngap. Te pyntip wad sha ka seng khnang ba ha sha une i dei khynnah shong thiah dukan thiah rum. Te une pat u shong hangne. Te nangtu ba nangne u leit sha thiah. Kumta kan jong ka jingmut sniew u leit sha thiah. Te ha por u la i, ha por bym i don briew man shim kabu kata por kan. Phi ïoh jingtip trai utu briew u la sah shane katno snem katno bnai? Katkum ka jingthuh trai jong kane ka dukan dei ong la 3 bnai 4 bnai. Dei u la don lok shane ruh i ong. Katkum jingthuh jong i kan. Ki trai. Dei khat u bar lang eh ki. Une u dei na poh Tripura ki ong katkum jong i. Khat Tripura.